Kajing ai bat kajing ba kajong Blei u Jesu Christ shapi hagni ka step. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Kinya pule na gospel kajong Lucas kalong ka bakat ar, kerkhot ka ban riu bat ka banyo. Hatum jude shi anna santali ki semyeng. Plan ka wairu na ki kamlong ka balaklet akhmat U Blei. Henry wat yau nyok kli jong pi baro la nyo. Namar kata wat sheptieng. Pilong kam kor ya shibun ki semyeng. Ktien ka jong Blei ni ka step ka pen kan mau yangi. Shapang ka jing kordor jong ka jing akhmat jong Blei. Lapen ya seriem bat lapen kan mau yangi. Shapang ki semyeng. Ki semyeng da shisha kilong ki bakham tat dor shibune. Banyan ujor bat ka jing brio. Ka dor jong ka kalong tang shi ana santali. Bat ka ktien ka jong Blei ka ong wat ini semyeng. Iba ka dor jong ka kalong tang kata. Henry penban U Blei shim laklet. U Blei shim laklet wat tang ka wairu. Utip namadai ma u bathau yikini semyeng. Kajing pen kan mau kalong. Kata kalong kat notam. Yangi kiba khamkor bani ki semyeng. Hatu U Blei unklet. U Blei unklet lano-lanoru. Utip biang-biang ya kajing Yesham kajungi. Utip biang-biang ya kajing non kam kajungi. Utip kumnung ilong. Langi kemen. Langi skosi. Langi pang. Langi klan. Hakanu-kanu ka benta jong kajing U Blei utip namar ngilong kiba kordor hakmat jong. Balada kata kampat penhun yangi. Kaktien ka jong Blei ka ong. Wat yau nyu khle jong iru U Blei udah nyau. Kane ka pen iba U Blei ulong-ulong sumar ubakrau. Lese omdan breu uban plat ya kapor ban nyau kana teligi snyo khle udan haga khle. Lese ulawan perkhat kam dalong e ka ban kam bangena tip kana teligi nyu khle haga khle. Tadena ta kadang yum dan kam ban pelut than ya kapor sakawairu kam de ka basuk ban nyau ki nyu khle halaga jong ka khle. Kane kapit kan mawengi Bu Blei usumar palat ban ya ka bangingi sumar yalade. U Blei usumar ya ka jing ka jungi. Bat kata ka jing sumar ka jong Blei kalong. Ba wat haba uwe inyo kli hab na ka kli ka jungi. U Blei udah tip. Namar U Blei udah nyau ya ki nyau kli iba na ka kli ka jungi. Ka Bible ka ong baro ki benta jong ki khotmat ka jungi. Kita dona ka kitab ka jong Blei. Blei ulong berdisiplin hadu kata-kata. Ulong bu bait bu renti. Baru kita khotmat ke jing kita na ke kitab ke jing. Kani ka met kalong ke jing thau ke jong Blei. Baru Blei shim na thau wat ina kum tu. Henry udah bu jing tho udah nyo. Dena kata kata hari ke sengi ke bamenta. Lada kanu ka khotmat. Haka met ke jingi. Kam shim na yait bet lani ke shong per. Lesi kala benon bendai na ka dau jong ke jing bakla jongi haka bam ke di. Kala bendai na ka dau jong ke jing ke jing hap, ke jing kelon, lani ke jing bakla yait lenti. Haka ni ka met. Henry haka nuku ka benta. Tungin one show Blei, ta ke jinget. No Blei ulong Blei bala, ban penkia. Blei ulong Blei bala, ia ke ban snapat. Blei ulong Blei bala, ia ke ban tau temai, ia ke ni ka met ke jingi. Tinggi don kam tang ban shu aingu U Blei. Ban shu kentiu ke kerteng ke jungu. Namar katnu kalong ke bakrau ke jing iet ke jungu. Ya ke jing ke jungi. Ti to Blei ke jing suk hakini ke sengi. Unlong ringkat bat pi. Ban ngangit skam ba pen ken mau. Ba pilong ki kordor hakmat jong Blei. Hadu kata-kata. Kampalat bani ki semyeng. Kampalat bani ki weipat ke jing thau hakini ke pertai. Parwat nom kret U Blei u iet jepi. Kum ba pilong. Amen.